Kat nang he nang san lahikai yengi ban bod bet ya kijo kilenti kiba kiwei kilayan. Henry amdan pat ki ban keli hatu pila mo ban yeng hala ki jong ki kejan. Hatu pila ban yakun persya ya ki jing ban wan ra ka jing kala ban kentiu lang ya ki imlang salang. Kalenti kamlong kabasok. Kalong kabadap de ki jing ba jing janjar. Henry, ya kito ki ba ang nuot ban pen urlong ki jing temu ki jongki. Usok ka jing tre shitam un pen wandor. Am tang ya kalawe jong pi. Henry ru ya kalawe jong ka imlang ka salang. Wat kuslay? Pimnan kamban yad marway na marke Chief Minister's E-Championship Challenge 5.0 kadon hang ni ban kersyan ya kito ki betemu ban kieu artat. Wat hapdeng giding penkiang. Kenia ka jing yako kan plilat plilenti ya pi bapinyo ya ki jing hikai ki la jing yaram bat ki jing kersyan ha ke bapila ban penpau perthai ya ki sap ki jong pi. Kenia ka challenge ya ka bala penmi da ka sorkar Meghalaya la pinwandur ban kersyan ya ki kamla jong ki bathemai bat ki bedang shisdang. Kalong kerensan ke ban ai jing yarap jing hikai bat jing kersyan ling ba ka Primes Incubation Program ka bakhendai benai. Lada pide ginong sang snong jong ka jela Meghalaya bala don lupa ya ki kam khai pateng ka ba phikwa ban kintio kani ka long ken kalat ya phi ki nyo pusan ngot ki ban sha jet kin yo jing kersyan ki kam jong ki ha kerukom jong ki grants ha ka ba lai pusan ngot ki ban wan shakmat kin yo arlak tingka bat ki saw po ngot pat ki wei kin yo ka jing yarap ka ba shilak tingka. Nalor kata, pinyo jing mentoy tu, da ka jing syahi kai markmat na ki riu shimet ki bala benanam. Kumno ban sandor ya kakam, batru kumno ban yo jing yarap ha ka liang kapisa, ka yo kahat, bat ki jaga tre ki badan hasilong batura. Kala day kapor ban pen urlongi ki jing pos niyo, bat ban pen wandor ya kalawe jong pi. Kapor jong pi kala day menta. Kapor jong pi la day menta. Kapor jong pi kala day menta. Kahnyaw Tribe Integrated Territorial Organization Hito Sengkemir hak arpoi Teregurisau Arajar Arpusau kalalet ban bo da ke jeng ujor sekilai teligi tenat kata ke Meghalaya Human Rights Commission ke Office Director General Kipulet bat Chief Secretary Kejelha uba DP Walang. Halor kehuri hura ke belami hakakat Teregurisau Arajar Arpusau haka public hearing belakot penlong da ke Meghalaya State Pollution Control Board halor ke jingpan jingbet ke Megha Top Cement Private Limited ke belalong Hawaii Jer Narpo East Gentle Hills. Habagran ni gelat patai kubor, Presiden Kehito ubak dan bok dekan. Methu bagi jinglit ban bo jing ujor syakan Meghalaya Human Rights Commission, kalong alor ka jing syakan kitong syong badai hok benishim benta akan ke public hearing. Bat kini ke jing ujor kalong persya yang Deputy Commissioner ke District East Gentle Hills, bat yo Superintendent Kipulet ke East Gentle Hills, ikirang bak shnong bat kumjuk ru ya ka Megha Top Cement Private Limited. Nalor kini Kehito kelalit ban bo de jing ujor syakan Chief Secretary ubak DP Walang. Bandawa badai ban suspon ni kita head officer ki badan hak tu gasngi bad kumjuri ki badai pet ke district East Gentle Hills kasenggal berngamru bagan shim da kasenjam ke beteng ladana kaliang ka Meghalaya State Pollution Control Board kampen long da kawaipat ka public hearing halor kani kaman Kahnyaw Tribe Integrated Territorial Organization entah kasih ngelawan bu ya ka komplain ka FIR bat ya ka Kawai ko komplain yung CCS. Kawai ngilit bu habaya day kabay itong ko at human rights niya bu ko kami charsi ko chairperson. Te kawai ngila bu FIR persya ya DC SP ya kirang bak snong bat ya ka Megha Top Sem hidung taka FIR persya gitu baki ailat dan dia ban hak bu benda hang tu ka saban rung hapo ka snong Pak Ajar East Gentle Hills habadan ke public hearing. Te kabalay ngiwan bu ka torkas dan kita ka jing ujor komplain persya ya DCSP bagi la fil ban follow up ka DT ke jongki kumki administration bat ka ujor persya ru ya ka MSPCB
habia de ngan sang swa habia de bat ka Human Rights Commission te kumba pilai hi paling haban ujor ka de ka suppress ya kata ka freedom of speech and expression jong kinong snong ha to tendai tang kata ngila lab hiru ba u rangba snong ula pengkhen ya ka sanat kat kum ka ein laiku ar act jong ka JHDC ka bala kren sai bom dei ban nyu silang na nyon ben na sha silang ik nong snong to te ha to singi hi ke badon public hearing to hi majority ke de ki pre malaba ndai kinong snong namar kinong snong na do men step marngi la sami lupa hangte kila don batngi kila si kila batai kila peniru ini yang kita kijing kejungki bat hooj let's say hagani ke FIR nakal liang jong DC lan SPG jong Eastern Hills kila ben tap email do baki kinong baki BDP tengin dala cek bahakat kum ka Mekla Police Act harhajar katbai nila lap ba ka section rupuin rupuar pan rupulai kila keren sai ba ki volunteer hi jong BDP kumdai ban palat ka kasan ngot tahang to ke yulathiru nim jui thala bandra tendre gitu ki bronto kila dei ki hire gunda tengi kermen ru ba hagani ka FIR kumba pila tip hi mo ka jaj bandre kasi ka dei ka ba ni ai jaj na ka kme bat kawai ru kalyang haba ongi sim jaj na ka kme pila i hingi burom ye kilong kme wat ka hitole ka bu hakmat do ye kilong kme bangi burom ye ki kum kita ki ba bopun yang i kandai benai te ngan supeng kan mau ngan pharu ko kene ko korwo se i aida madam nongrang page phiru PDG ka DC hapo is khasil su ka de ikenthai bat nangta presiden jogre India ru de long keme hi tengi kermen scam ba ka tu ka jingsha nget kitu kilong keme hapo ba ijar kala long tu pili bailet pat ka bomdon su ya kata ka burom ye kilong keme te halor kata ka nongrim dipin skol se ka Human Rights baca i dijiru ba ide ban sem action persa ya gitu ki beriau ki barak ding la ki bla te kumba pitip hi ni na kalian jungi la sai ngin sa let je kenduk biang ki bor bide jong MSPCB bangin dawai ki ban penlong biang ka public hare pat la de ki feel je kata te kumba pilai hi ka itu kam de ka bakan ran sen bakal sang kan kod be wat ban le sadu siang le ing saur ni la long ki baklo te je kata ngin sa dang ai kham ha su te Henry habia de ha kani ka bujong ka public hearing tengi kermen ba kini ki jung ujor jungi kentrikam bat nakalian jung DG ICS bat ke Human Rights kan sa aya kata ka hok kumba ha ka kiten MC ka jungi ka ong freedom justice and service ko nilai i ke ya kata ka freedom untuk kasim dan freedom show la sudu nyombe an de ki bom de ki train to bat kila suppress ka hok sung pada haba ong ka hok ka justice ya kata ru kumbang yeng haka tin singi jungi ngin yai pudin ngin yai trebe na ka benta jung upat ba tengi kermen scam hiru ba barok khaj kinong song kentip ba kumno ngi burom ye kolong kume ba kumno hi bangi dei ban bot ek lentik